Yara itrai. Hallelujah. Haka ni kapor pamenta. Ngan pendam haka jing tuai kerpang. Bat ngan bu haka jing tuai kerpang. Haka ni kapor. Naka benta ka jongpi. Kiba syam jenjar. Kiba kenduk jenjar. Kiba mat jenjar. Haka jing em ka jongpi. Kidon na pedang jongpi kikong. Piu i yela de. Pi thu yela de. Pi tip yela de. Baga jing em ka jongpi. Kadon ha pedang jong ke jing ele. Bat ki jing jenjar. Pi syam jenjar. Pi kenduk jenjar. Pi mat jenjar. Haka jing em ka jongpi. Kini jenjar kau pi mat. Kini ki jenjar kau pi kenduk. Kini ki jenjar kau pi syam ka jing em jongpi. Kapan ku selai jing mot ya pi. Kapan ku selai ke men sim jongpi. Kapan singau diawi ke men sim jongpi. Kapan singau si ka jing em ka jongpi. Kat cewa pi pai. Om don ubala ban ya rap. Om don ubala ban kershan. Pi i la de. Yala ka jong ka jing em. Na ong i pi kong. Ha ka no ka jaka ka ba pi don. Pediang ka jing duai. Lai ti ka por ba koridor jong pi. Syong na ka jaka ka ba pi don. Simbenta bat nga ha ka por. Ha ka jing duai. Ia ka bangadon ha ka por. Ban duai kerpang. Ban pendam kerpang. Ha ka por. Ha ka jing duai. Na ka benta ka jong pi. Hoi. Ngala syai duai. Na ka por cha ka por. Iki breu ki basyam jenjar. Iki breu bekenduk jing ek. Iki breu mat jing ek. Na ka por cha ka por. Ngala pendam ka jing duai. Ha ka por ba mentaro. Dan pendam syesyu ka jing duai. Na ka benta jong pi. Ki ba mat jenjar. Ki bekenduk jenjar. Ki basyam jenjar. Haka jing em jok pi. Kum ju pi ke long kpa. Pi siau kurmar jing mot. Pi siau kia jing mot. Baki kam ki jam jong pi. Kim yai bek. Pi kuslai jing mot. Pi kuslai men siam. Ka jing em jong pi. Pi i yela de. Pi mat iki jinjar. Pi kendu i jinjar. Pi syam jenjar. Na ong i pi ki long kapa. Laha kanu ka jaka ka ba pidon. Bat hang no fidon. Pediang ka jing duai. Syong na ka jaka ka ba pidon. Tu ya duai lang batnya. Ya ka bangin kersya na ka jing duai. Bangin bu ka jing duai. Bangin pendam kerpang ka jing duai. Nama ta ka jong pi. Kiba syam jenjar. Kiba mat jenjar. Haka jing em ka jong pi. Kum ju i pi. Ki kun sam la. Laha kano ka jaka. Ka ba pi don. Ka jing em jong pi ha pedeng ba pi ya lenti ka nega perthai. Pi kenduk jenjar. Pi syam jenjar. Pi mat jenjar ka jing em ka jong pi. Na ong i pi. Na kentu i pi. Nga ya wer i pi. Tu pediang ka jing duai. Ia ka bangin don ban kershan i pi. Ia ka bangin ya pendam ka jing duai. Inbu ka jing duai kerpang na ka banta ka jong pi uwai baro. Ha ka por pamenta. Ki ba syam jenjar. Ha ka jing em ka jong pi. Haswa bangan duai na menta jong pi. Haswa bangan pendam ka jing duai. Haswa bangan bu ka jing duai. Na ka benta ka jong pi. Na ong i pi. Kini ki jinjar ka pi syam. Kini ki jinjar ka pi mat. Kini ki jinjar ka pi kenduk ka jing em jong pi. Ubala ban ya rap ya pi. Ubala ban kershan ya pi. Ubala ban ya rap, ubala ban kershan ya pi. Udai tang ublay. Udai tang utray. Udai tang ujisu.
ubala ban ya rap ya pi ko ki be it ki jong try ha ka ne ka por to ngi ne puli ne ka tin jong try snga bo jisu kuran kum ne ka bangadon man pen sngau ha pedeng jong pi ne ka gospel jong wionis khan riu kala nong ka de khat ka balai pulai jisu ang kum ne snga ngala keren yakini ki ai ru happy ma pinyo ka jing suk hanga ha ka ta ka perthai pinyo ka jinjar hanre tolong shlur pi nga ngala job ya ka perthai u jisu uang ngala keren ya pi ngala dep ya thu ya pi bat ngala pen snyo ya pi ka jing suk bat ka jing kemen ka jing suk ka bashisha ka jing kemen ka bashisha kadon hau jisu kadon hau jisu ka jing job kadon hau jisu ke jing rap ki don hau jisu tu jisu angkum ne ha ka perthai pin mat ki jinjar pin kendu iki jinjar pin syam iki jinjar pin baka gm jong pi ha ka ne ka sla kan do perthai kan don bai ha pedeng jong ke jingale bat ki jinjar kita ong try kita ong ubelai kita ong kunrat jeng jisu la keren dau try la keren dau ubelai la keren dau to bakham krau bahalor tam ong haka perthai pin mat pin kendo pin syam tangki jinjan ong try jisu ong ubelai hapdeng jeng ki jinjaro hapdeng jeng ki jingala iki jinjaro hapdeng ba pia itileng ba ki jinjaro api ma di jinjaro jisu krani we kentin ni uang tolong shlor what shap ting ye ki jing what shap ting ye ki jinjar what shap ting ye ki jingale aga jing em jong pi jisu angkom ne tolong shlor ngala job e ka perthai bat kata ka jing job ka jeng u kolong ba u ai pi u ai nga u ai ni habangi yeng baniyai baru jisu haka jingsuk aga jingkemen jengu haka dikaslakan do pertai ihap yai leng bagi jing ihap yai leng bagi jinjenjar ihap yai leng bagi jing ki jinjenjar haka dikaslakan do pertai ken mau ki be ki jong trai nyemla ban kiar ki jing nyemla ban kiar na kita ki jingale ga jing em jangi ihap yai leng ba ki jinjenjar leng bagi jing lang bagai jingale ga jing em jangi hapdeng kum kata ong utrai jisu nyede ban long ki bay yai ne bat nyede ban long kita ki bay shlur bat da kata ga jing shlur jong pi ban yeng yale iki jing ban yeng yale iki jinjar ban yale iki mensim kuslai ban yale iki mensim jang jing seusi jisu ong kum ne ngala job e ka perthai bat kata ga jing job ka jing u ai nga u ai pi ngilong kita kinong job haleluya ya roi try u jisu kren kumne na ka gospel jong Matius chipeu kalonong nakhat ka balai pusaw uang wat mut pangalawan chini ka slakan do perthai banganwan ra ka jingsu ka perthai jisu em ong utrai jungi uwan chini ka slakan do perthai uwan ban ayangi kena ke kecil ke cemu. Tengi da aingu yo belai, ngida sngongu yo try. Namar ngidon ke kecil jong belai. Lada umdan ke kecil jong try. Lada umdan ke kecil jong belai. Pegil de, yid ilade, kaya ban GIV. Tengi aingu yo try, nga sngongu yo belai. Haduk kata-kata namar don ke kecil jong belai. Kabangayo aga jing em janga, kabangamat jingkat ko lang baka kecil ke jong try. Dia tidak jisu angkum ne. Ngam syamwan na beneng chini ka slakan de perthai ban bu ka jingsuk ka perthai henry kata ka white lam ka jong mun sim ko ngawan ai pi o ngawan ra ai pi bangawan ai pi kata ka white lam ka jong mun sim ko bada ka ka white lam ka jong mun sim ko balang ka khatien ka jong balai ya ka bangin yang yale iki jinjar ngin yang yale iki jing ngin yang yale iki mun sim kuslai ngin yang yale iki mun sim
Sngau si ngide ban yang yale eki bor jing dom ni yang ban yale eki jing pang ga jing shitom ngide ban yang yale eki jing duk jing kerdu ngide ban yang yale ngide ka thama bakan jaman sem bat ngin yang yale usim jaga jing dom lang ba ka ka white lam ga jom sim ko ka ktien ga jong try hallelujah ya roi try lang ba ka ktien jong blai ngin yang yale usim jaga jing dom un pet yap na ka shipel lanti hallelujah tu try jonge u blai jonge u jisu u ongkum ne ko ke be ke jong try ke bangai ke jong try u jisu kuran na ka gospel jong Matius na ka ba arpo sau kolonong kada khat ka ba pra be kini ki jing ba pimat ha jing jong pi kini ki jing ele ka ba da na ka jing jong pi kini ki jing jar ka pi kendu ka jing jong pi ka pi mat ka jing jong pi ka pi sham ka jing jong pi ka bible ka ka ktien jong blai ka kini baro ki dei tang ki jing sedang jong ki jing jar ong utrai jongi ong ublai jongi ong ujisu kini baro kini jing jar ka pi mat ka pi kendu ka jing jong pi ka dei tang ka jing sedang kalong tang ka jing sedang bat kadai tangga jing sedang jong ki jing jar hallelujah kadai tangga jing sedang ya roi try ya aingo you try bet nyan ong pi teng ki jing wan lam pen ban ha ka jing kerku di ban aingo you try na syam ka jing jonga ngamat ka jing jonga habanga kendu ka jing habanga mat ka jing ngalek ka jing duai habanga hapdeng ke jing ka banga mat hapdeng ke jing ka banga kendu ke jing janga habanga lek ke jing duai asngau thu ke jing duai kalong kap tu chot rai na sngau thu baga ke jing duai chunga nga duai de ke donot na du men sim de ke ba IT lot de ke umat ngaya mau trai habanga ya mau trai na sngau thu ngayo mat jing kerku na syam jing kerku de te kedau ang pi jing ru ang fitiep nem kalong ke jing kerku ini namar ba katahan ana wan ka jing ka jing jangi on ding le kendu jing ka jing jangi bat ngis ngau tu ba kata ka jing jangi kalang kala ya jan kala hajan kadang kata ka jing syam jangi utrai kalang nang janai bat kata jing syam jangi baru belai kalang kadang tiang kadang bang habdeng jing jing fitip na habang imat jing ang ublai ru ya jerengkat bat ni hallelujah ya ro itrai habang idon hakathma nginom long marwe udon tu kapten jongi gunong yale ya ingo you try ya ingo you blai ya hagane ka por ba menta kini kintin jonga jinga slok jonga IP kini kintin ka banga pensngau pedang jong pi kilong kami kilong kapa ki kon samla ki ba mat ki jinjar ki ba syam jinjar ki ba kendu jinjar haga GM ke jong pi ken mau ko kilok ko kit man ki para wat ai jakai jing sing si au pi mat jinja wat ai jakai ka jing kuslai au pi mat jinja wat ai jakai ka jing kuslai jing mut au pi mat jinja wat ai jaka ya ka jing sing diau au pi mat jinja au pi mat ka jinja ha pi kendo jinja ha pi syam jinja yang yale yaki da ka kertengu jisu lang baga ktien ke jomblai yang bani yala eki jisu dat bang lupa nga kerennya pi nga ong pi hanga pin yo ka jingsok haka pertai pin yo jinjar te tolong slur pi ngala job ka pertai pek si ka jing job ka jong try pek si ka jing job ka jong blai pi yang yala eki jinjar kene ka jing job ka jong blai kala up lupa ya pi but I happy but pin long kin nong job ya roi try pin job tongin lek jing duai in bu jing duai na ka benta ka jong pi ki ba syam jinjar na menta ka jing soduk jing kerdo ki ba syam jinjar na menta ka jing pang ka jing shitom ki ba syam jinjar na menta ka jing bam ya de jing mot ahi ngasam jong pi ki ba syam jinjar na ka benta ulok jong pi ki masyam jinjar ki bambiang har ki kam ki jam ki jampi kine baro akane ka por ublay tip bentip show try utry tip na ang ipi ito akane ka por nan karsyan
bat ngan pendam ngan bu aga jing duai kerbang na ka benta ka jong pi ki ba sham jenjat ki ba mat jenjat ki ba kenduk jenjat haga jing em ka jong pi haga ne ka pot pendam ki klik jong pi pai show try pej iti khmat ba kan jaman sim jong pi shi ka jing kraw ka jong try pej shi ka kti ba bahas bun ka jong blai ulong ba kaloi ban ya rap ya fi pej ba mun sim ko ju ya rap ya fi duai naga jaka ka fi don pendam jing duai ai ka do not jong pi show try berat hau blai kini jinjar ki jong pi berat hau blai ki jing pang jing shitam ki jong pi berat hau blai ki jing jong pi berat hau blai ki jing khuslai ki jong pi berat hau blai ki jing duk jing kerduk jong pi berat hau blai kata ka jing bambiang ki kam ki jam ki jong pi berat hau blai naga benta kini ki jing ki ka sam bam de jing bam ye de jing mot ki ka sam jong pi berat hau try berat hau blai IT hau try lok jong pi ki ai baro kau pi kenduk ka jing em ka jong pi berat lut hau try utrai long bakloi ubala bani rap ye fi haleluya tani dua menta jong pi try jisu nga dua ni menta ki long kami ko pa be ki ba sham jenjar ki ba mat jenjar ki ba kenduk jenjar haga jing em ka jong ki ko try jisu kana ka jaka ka ba ki don ko try metip iki ablai jonga me yo ki ko try jisu ba jonga ki jauh ki umat ko try jisu ba ki jauh ki umat ko try ki yang ni ablai be jonga ko try ki ap ka jing rap ki khmi len ti ka jing rap kan wan na me ko try men ya rap ka jing em jong ki ko try men isnailam ko try ka jing em ka jong ki ko try yemen le isnailam ko pa ka jing em ka jong ki ko try jisu nga tuai oh blai jonga oh jisu be ya rap ko try ki long kami ki ba mat jenjar ki ba kenduk jenjar ka ka por ka ba kata nga dua ya blai men ya rap jisu iki men isnai jisu iki men kershan jisu iki men pensyai bor jisu iki men ya rap jisu iki jing em ka jong ki ya rap blai iki ya rap try iki isnai kadrat iki sngau sai ki blai jonga blai wat no iki blai wat rangli wat kon swat jisu iki ko ba oh kedua ko jisu iki jonga jisu ba kodor jonga ka jing suk ka jame ko try ka jing suk ka jame ko pa kin pediang ka jing em ka jong ki ko try ka jing suk ka jame kan chin shar ki ko try ka jing suk ka jame ko pa oh blai jonga ko try kin dana ka jing em ka jong ki try jisu blai jonga oh kin sham ka jing suk ka jame kin sham ka jing kaman ka jame kin sham ka ta do not ka ba hun ban ai tilot ame ko try jisu oh blai jonga ai bor ki ko try kershan ki try pensyai bor ki blai ye ka bakin job ko ini ki jinjar baro ko try ka baki mat ka baki kendo ga jing em ka jong ki ko try ya rap lam ki long par kom ju try ya rap lam blai ki long pa ko try ki bakendo ko try ki jing ki jing ale ko try ki jing mot jing berkhat jong ki try ki khuslai jing mot ki khuslai men sim ko try ki mat jenjar ki kendo jenjar ki sham jenjar ka jing em jikin na ka bantang bakim piang ka kam ka jam ko try ka bam ya bet ki kam ki jam ki try ya rap ki try isnai lam ki hagan ka por ka bakata ka no ka jaka ka bakidon ko try ya ka bakila pendam ya ka jing duai ka ko try jisu ki la penrit ya de ki jat ki jom me ko try kila dama khmat jame try ya rap ki try isnai ki try sngau snai ki try le isnai lam ki ablai menam rangli menam khud swat ki ko try men ya rap ko try ka jing em jang ki men sngau snai lam ko try o blai ai bor ki try ban shat bor ko shat bor ki bakin job na ko try ye ki jenjar ka bakin do bakin mat ka jing em ka jang ki isnai lam ki try sngau snai lam ki ko jisu adwai ko try o blai kan rat
jangan kini sengau kabor jing rap name ko try kini sengau kabor ka jing kershan name ablay jangan oh Jesus kini sengau kata ka jing rakat jame kini sengau kabor ka jame kiyo I ko try kawan hiar ka kati blay ka jame ko try e ka man wan ya rap de ka jing ka jam ki ko try Jesus ye isnai ki ablay sengau snai la me ki le snai la me ki ko try na duai mentai kon samla ablay ikon samla ko try kiba mat jenjar kiba kenduk jenjar kiba syam jenjar ka GM joki a try rap iki ablay jonga isnai ki ko try sngau snai la ki try le isnai la ki ablay ka trat to jisu be jonga to le isnai ki to sngau snai ki ko pa be jonga na tuai ko try ki long kami ki long pa ki kon samla kiba syam jenjar kiba mat jenjar kiba kenduk jenjar try nga tuai men ya rap iki ablay men kershan iki ko try men pensyait bor iki ablay jonga try kin job iki ni jenjar kin job iki ni gajingala aga GM joki kin job iki ni gajinga aga GM joki ki bapang ki bashitam try men khia iki try jisu ya rap iki isna iki sngau iki ya rap dan ka kati blay ga job aga GM joki ya rap dan ka sang ki bahas sebut job aga GM ga joki ko try oh jisu isna iki ablay jonga try sngau snai lameki try le isnai lameki oh blai kenrat akan ko jaga ka bakidon ko try la kan ko bakidon ko try ya rabiki try isnai ki try sngau snai lameki oh blai jonga na I me try jisu nga ai ngo me ko pa ka sngau ngo me blai mi sngau jing duai juni ko try ka jing suk ka jame kalashan shar ki ko try oh ka jing suk ka jame ko try blai jonga kalashan shar ka jing mat jing perkhat joki lashan shar ki dok not joki lashan shar ki men sim joki lashan shar ka jing em joki baro ka ka por ka bakata ya ka me ang ablai ka jing suk jonga ngala ino api try ka jing suk ka jame kalashan shar ki ablai jonga ko blai shibon jisu ko blai shibon men sim ko mi sngau na try na me ngai pan ablai na me try jisu nga pa di para ka jisu amen amen yaro itry hallelujah ko kilong kami ko kilong ba ko gi kun samla pi syam ki jenjar pi mat jenjar pi kendo jenjar ngala kershan ngala pendam jing duai ngala bu akan jing duai naga bentah ka jongpi nyanget bat ngadon jing kerban ublai unia rap ya fi ublain pensyait bori pi ublain kershan bori pi ujisu kurana gospel jong u yonis kat sau ke dekat ke baar punya uang ka jingsuk jonga happy nga e no bakata ka jingsuk ke jong ublai haka jing em ka jong pi haka jing em jong pi kata ka jingsuk jong ublai kan shen shar ki donut jong pi ya ki men sim jong pi ya ka jing em jong pi ya ka jing mot jong pi la de pi pediang pi adiang ka jingsuk jong try hallelujah doblin kar khoi fi in se kendo hawe pat ka por la ka jing duai la ga sam ka khobor ka jong try ro in se kendo hawe pat ka por nam ta ka borom jong try amen